Kubli pi baro banwan cha kane channel jonge kumta menta hangne kinjet tongin yakran spang kes jongka so nam kumengela yo ya kejing tip kumno uno sai an jongka so nam ula kran khmat ki lat thai khubor ye pasngap pi menta kane video skam bape ada bekut kane video haba ki lat thai khubor kila kali na no nong sai an jongka so nam ragwan shi ba ka so nam menta kala yo jamin ta tu kala ne man le shala kaying kejongka hatu kala na emban ya kendu bat kilong ying kilong sem jongka kumta unong sa ain ka sonam ulaong ba ka sonam menta kam la ban ya kendu lane ban le shala kaying kejongka nagaliang ka ying bishar kala ai kawe karai ba ka sonam hoi kala yo jamin re kala ban sa tang po kate ka hukum ka balabu da ka ying bishar ka bing bishar kala bu ya kane ka ain ba ka sonam kala yo jamin re kala ban sa tang po kate ka area ka balabu da ka ying bishar kin bu ya ka sonam tang po kane ka area badon kane ka ying bishar ka district court shabar kane ka area ka sonam kanam la ban le haba kilat thai khubor kila kali nau nong sai ai jong ka sonam ragon shi hato ka sonam ragon shi kala yo jamin chisha shi junom ne em te u nong sai ai ka sonam ula jubab ba em ka sonam kampat yo ya ka jamin shi junom kamut menta ka case jong ka sonam kadang sha pending kamut ka jingrai kadang sa hadu menta ompat yo ya ke subut nagaliang ka sonam bangin ai ya ka jamin sijunam kumtangi dang ya wat ya ki sebut nagalia ka sonam anangi lalap ya ki sebut baro khoite te ka kut kan rai kayim bishar kan rai ka sonam kan yo jamin em sijunam ya kane gade ke jingkren uno sai ain jong ka sonam ragon shi halor ka case jong ka sonam ragon shi kumta plok ka jing shapej lar philap ya ki subut naga we hadu ka chispa tali ki subut em la de pipni yap ya ki bruru pila ban light ta ka besuk kene ka de ka bor ka ain ka bor ka lo la de pipni yap yo bru la de pi sho yo bruru la da ndon ki subut against jong pi pin light da ka besuk bat la don ka subut ta pin sha storm la ne pila ru ban sha pni yap la ne pila ru ban sha seden psi te kumbo ong une unong sa ain jong sunam kisubut against jongka kimpat yo hadu ba kin pan stom ka sijunam lane kin sit patok ka sijunam lane kin sin pasi ka nang sa ke kisubut nang ta ka daw ki aya ka ne ka jamin kum ka temporarily jingrai ka bakhat du kadang sa ke ka ban sajia shikmat ngin sa ai biang ipi ka update ke ban jia kata tengin nam la ban ong ipi baro